ainguh ïa U Blei namar ka jingisynei jong u bad ka jingkyrkhu ki jong u ki dap kyrhai ha ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Ki paralok kiba ïeit kiba ju sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba ka Good News TV kaba la pynïaid da ka jingïaseng samla ka JP Synod Sepngi na ka program Wan Ban Mane. Nga ai khublei ïa phi lang baroh ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor U Jisu Khrist ba u long u nongpynim ba ïeit eh jong ngi. To ngin ïa puson lem bad nga sa shisien pat na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba phi lah ban shem na ka kitab ki Proverb ka lynnong kaba 15 bad ka dkhot kaba 3. Ki ktien ki jong U Blei ki ong kumne: Ki khmat U Trai ki long ïa ki jaka baroh ba u da ap khmih ïa kaba sniew bad kaba bha. Bad ka phang pdeng ba ngin ïa kren ha kane ka step bad ba ngin ïa puson lang ka long: Ki khmat U Trai ki long ha ki jaka baroh. Nga kwah ban buh ka jingkylli kaba suk bha. Wat ki khyllung kiba 1 snem ne 2 snem ki lah ban jubab ïa kine ki dkhot ki don haei ha ka met ka jong ngi. Bad kata ka jingkylli ka long: Kiei ki khmat? Nga ong ha khmat jong ki khyllung ïa kane ka jingkylli bad ma ki da ka jingstet ki kdew ïa kita ki khmat la jong ki don haei. Kim ju bakla hi ruh. Kumba ngi tip ki khmat ki don, ki dei ki dkhot met ba U Blei u la buh kyrpang ba ngin peit, kaba mut ba ngi lah ban ïohi kiei kiei kiba don hajan bad hajngai. Hynrei ha kane ka step pat ngin ïa kren shaphang ki khmat jong U Trai. Phi sngew kumno ha kaba nyngkong haba phi ïohsngew ïa ki khmat U Trai ba ki long ha ki jaka baroh ba u dap khmih ïa kaba sniew bad ïa kaba bha? Ki paralok ba ïeit, kaei kaba pynpyrkhat nyngkong eh ïa nga haba nga puson ïa kane ka dkhot ka long: Hato U Blei u don shisha ki khmat? Em, ka jubab ka mih ba kim don kita ki khmat kiba pynlan, kiba kynja blei, kiba heh hangtei ha bneng ban peit ïa ngi. Hynrei hangne ki khmat la pyndonkam khnang ha ka dur kum ki khmat briew ban pynsngewthuh shuh shuh ïa ngi shaphang U Blei. Bad namar kata ngi hap ban sngewthuh ïa kine ki khmat U Trai. Lada ngi phiah ïa ki, ki long ki khmat kiba ïohi lut, ki khmat kiba rieh ne paw, ki khmat kiba peit, ki khmat kiba tip lut ïa baroh, bad ki khmat kiba ïohi jngai, bad kiba ïohi wat shaduh ki niamra ruh. Haba ngi peit ïano ïano, ki paralok, bunsien kaba wan ha ka jingmut jong ngi, ngi lah ban peit ïa ka riam, la ki ïadei ne em bad ka rong bad ka sniehdoh ka jong ki. Lane ngi khmih sha jngai ruh ngi bishar aïu. Bad kumta ter ter, kumjuh ruh de ngi kynmaw ba ki khmat U Trai ki dei ki khmat kiba ïohi. U long U Blei uba ïohi. Ki don haei pat kine ki khmat? Ka jubab ka la don ha kane ka dkhot ba ki long ki khmat kiba don ha ki jaka baroh. Haba ong ki jaka baroh kaba mut ha baroh kawei ka pyrthei. La ka dei hangne ha ka jaka kaba phi shong, ka dei ka jaka kaba phi ïeng, ki kamra ka ïing ka jong phi phi don, lane ki skul ki college ki jong phi, ha ki kali kiba phi ñiah ruh, hangta ki khmat jong U Trai ki don. Bad ngim lah ruh ban buhrieh ïa lade na ki khmat ki jong U Trai. Bad ruh ngi sngewthuh ba kine ki khmat ki jong U Trai ki dap ha ki jaka baroh. Bad hangno hangno ba ngi don, u don hangta. Ka kitab jong ki Hebru ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 13 ka pynshai shuh shuh ïa ngi ba ym don ka jingthaw ba khlem paw ha khmat jong u, ba kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad kiba paw pyrshah ha ki khmat jong u, bad ha kiba ngi ïa donkam. Shano ngin rieh na khmat jong U Trai? U David ha ka jingrwai Salm kaba 139 ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 16, u ïathuh ba shano ngin rieh na ka khmat ka jong u. Wat lada ngi hiar shaduh kita ki niamra kaba ngi sngew ba ki briew kin ym ithuh shuh ïa u ruh, la ong ba U Blei u dang ïohi ïa kita baroh kiba ngi don, la ha ka dohnud kaba shapoh ka jong ngi bad na ka jingim kaba shabar ka jong ngi. Kaei kaba ngi leh, kaei kaba ngi thmu, ki khmat U Trai ki don bad ngi. Ki paralok kiba ïeit, haba ngi phai sha kane ka dkhot ngi dei ban kynmaw ba u Solomon u phiah ïa ki briew ki ar bynta, kata kaba bha bad kiba bha bad kiba sniew. Ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa U Blei bad ki briew kiba ïaid katkum ka mon ka jong U Blei. Don artylli ki lynti bad arjait ki rukom ban im bad arjait ki jait briew. Bad U Blei u peit ïa kita baroh ar. Te katba ngi dang ïa puson ïa kane ka dkhot, ka jingkylli ka mih, ha kano ka liang ma nga bad ma phi ngi don? Hato ka jingim kaba kumno kaba ngi im? Kaba bha ne ha kajuh ka por ngi leh ruh ïa kaba sniew? Kata ka long kaei kaei kaba tang U Blei u ïohi ïa ka jingim ka jong ngi. Paralok ba ïeit, ngi lah ban buhrieh na i mei i pa, ki hynmen ki para ki jong ngi, na ki paralok ki jong ngi, lada ngi leh ïa kano kano kaba sniew, lada ngi kwah ba ym don mano mano ba lah ban tip ïa ka. Te hynrei to ngin kynmaw ba U Blei, ba ki khmat ki jong U Blei ki ïohi lut ïa kita baroh bad ngim lah ban buhrieh ïa ki, namar baroh ha khmat jong u ki long kiba paw. Ngi sngewtynnat bha ba ngin thok, ba ngin shukor. Ngi sngewtynnat ruh ba ngin leh ïa kiei kiei haba ym don ba ïohi. Te hynrei kynmaw ba U Blei hajrong u peit ïa ngi bad u khmih ïa ngi, bad ka dei ïa ngi ba ngin hap ban ai jingkheiñ ha kawei pat ka sngi. Ma nga bad ma phi ki paralok kiba ïeit, ngim nud ban leh kano kano ka kam sniew haba ki police ki don hajan ïoh ki kem bad ki bishar ïa ngi bad ki rai pynrem ïa ngi. Nima, balei pat ngi dang leh pop? Wat la ngi tip ba U Trai kum u nongbishar u khmih ïa ngi, bad kan don ruh ka jingrai pynrem ïa ngi. Haba u Syiem David, ngi kynmaw ki paralok kiba ïeit, u leh ïa ka pop khlem ka Bathsheba bad phah pynïap ruh ïa u Uriah u tnga jong ka. U Syiem David u pyrshang ban buhrieh ïa kane ka pop khlem. Te hynrei U Blei u ïohi, U Blei u phah ïa u nongïathuhlypa u Nathan ban sneng, ban un sneng pynrem ïa u David ïa ki kam kiba u la leh. Phi lah ban pule na ka kitab kaba 2 Samuel ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 9. Ka don ruh kawei ka jingjia ha ka por jong ki apostol ba dang shu sdang ki balang, u Ananias bad ka Saphira. Ki pyrkhat ba lada ki buhrieh noh khyndiat ïa kata ka pisa ba ki die ïa kata ka bri ban ai sha ka balang kum ka jingainguh, yn ym don mano mano ba ïohi lane ba tip ïa ka jingleh arsap jong ki. Pynban kane ka jingleh jong ki ka long ka bym dei. U Trai u tip ïa ka dohnud ka jong ki, ïa ka dohnud runar ka jong ki, bad u pynpaw shabar. Petros u kylli ïa u Ananias, balei ba me bun ïa kane ka ha ka dohnud jong me? Mem shym la shukor ïa u briew hynrei ïa U Blei. Phin pule Kam ki Apostol ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 4. Ka pop ba kine ki arngut shi tnga, u Ananias bad ka Saphira, ki leh ka pynlong ïa ki ba kin duh wat ïa la ka jong ka jingim. Haba ngi phai pat sha ki briew kiba bha, kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei, kiba ïaid da ka jingngeit hynrei ryngkat bad U Blei, da shisha U Trai u khmih ïa ki bad um ju ïehnoh ïa ki. Ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 11 ka ïathuh ïa ki kyrteng jong ki briew kiba bha kum u Abel, uba ai jingainguh ba bha tam sha U Blei. U Abraham ryngkat ka ïing ka sem ka jong u, haba ki hap ban mih na la shnong ban shong sha ri nongwei, U Trai u khmih ïa ki. Ka Sara ruh U Trai u khmih ïa ka jinglong tymmen jong ka. Ïa u Moses ruh U Blei u long ryngkat bad u. Ki khmat U Blei ki peit ki khmih haduh ki khun Israel ki ïaid lyngba ka duriaw kaba saw ruh, ki khmat U Trai ki don hangta. Bad U Trai ruh u khmih ïa katei ka riewkynthei kaba noh tang ar domli sha ka jingainguh. Ïohi ka dohnud kaba shapoh ka jong ka ba ka ai naduh ka dohnud baroh bad ki jingdon jong ka baroh. Bad ki kam kiba bha kiba ngi leh, ki paralok ba ïeit, yn sa kynmaw ïa ki ha kata ka sngi ka jingbishar. Ka khubor ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka step ba U Blei u long uba dap ha ki jaka baroh, bad uba ïohi lut ïa kaei kaei kaba ngi leh. Kumno ngi pyrkhat, wat ïa kaei kaba ngi thmu ruh U Trai u tip lut. Ngi lah ban shukor ban thok ïa lade bad ïa kiwei, te hynrei ngim lah ban buhrieh ïa U Blei. U Blei u ai kine ki kyntien kiba kordor kiba u kren ha u Moses na ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 32 ka dkhot kaba 23. Ka pop jong phi kan lap ïa phi. U Trai u ïohi bad u tip lut. Bad ngin hap ban siew ïa ki. Ki khmat U Trai ki pynlong ïa ngi ba ngin sngew khynñiuh da ka jingtieng kaba khuid, bad ngi dei ban isih ïa kaba pyrkhat sniew. Bun lehse na ngi ngi long kum kita ki jingtep kiba shu pushara na shajrong. Shapoh pat ngi sma utung bad U Trai u ïohi ïa kata, bad u ong ngan sa prie noh ïa ki. Kumta ïa baroh lang ki paralok kiba ïeit, kiba sngap ïa kane ka khubor ha kane ka step. Kane ka khubor ka khot ïa ngi. To ngin kynmaw ba ki khmat jong U Trai ki peit sha kiba hok. Ki khmat U Trai ki peit ruh sha kiba U Trai u da jied. Khmat U Trai ki peit sha kita ki khun ki jong u. Kine ki dei ki khmat U Kpa uba ha bneng. U long U Trai U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei, uba ïaineh, uba lah ban ïeit ïa ki hajar bynriew, uba map ïa ki jingbymman, ki jingïaleh pyrshah ki jong ngi. Ki khmat jong U Trai ki long ïa ki jaka baroh, ki long ki khmat kiba pyrkhat, kiba sngewsynei na ka bynta jong ngi. Ki long ki khmat kiba dap da ka jingïeit na ka bynta ki khun ki jong u, u peit ban ïarap ïa ki. Kane ka khubor ka khot ïa ngi ba ngin kylla kaba mut phai sha U Blei, bad ngin buh ïa ka dohnud ka jong ngi ba U Trai un ïohi ïa nga bad ïa phi. Kum ki Khristan ngi don la ki jong ki jingeh, la phi dei ka riew kynthei, la phi dei kiba pang kiba shitom, ki kmie ki kpa kiba ïoh ki khun kiba ïaid ha la ka mon, ym ha ka mon ka jong U Trai. U Trai u ïohi. U Trai u ïohsngew ïa ki jingduwai kiba wan na ka dohnud kaba jylliew ka jong phi. U wad ïa ki symbai kiba riewblei. Uba u thoh ruh ïa ki kyrteng ki jong nga ki jong phi. La ong ka ktien ka jong U Blei, wat ki simrit ruh kin ym ïahap khlem ka jingtip i Pa. Na ka Gospel jong u Matthias ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16. Bad ka kitab kaba ar ki Chronicle ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 9. Ha kaba U Blei u kren ha u syiem Asa u ong, namar ki khmat jong U Trai ki shad kylleng ha ka pyrthei baroh ban pynkhlaiñ ïa kita kiba ka dohnud jong ki ka janai ïa u. U Trai u ïohi, u wad haduh ki kyndong bad kiba jngai ka jingleit jong ngi ban bteng lynti ba ngin wad ïa u bad ngin wan hajan jong u bad ba ngin long lem bad u shaduh kiba bymjukut. Blei un kyrkhu ïa ngi bad un ai bor ïa ngi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ban ïasyllok ha kane ka step ban kynmaw ba ki khmat jong U Trai ki don ha ki jaka baroh ban khmih ïa kaei kaba ngi leh, la ka bha ne ka sniew, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me sa shisien pat ha kane ka step ko Kynrad namar ka jingdon ryngkat ka jong me. Namar ba me pynkynmaw ïa ngi ko Pa ba me long U Blei uba dap ïa ki jaka baroh, U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingsngewsynei ïa ngi ki briew kiba bun sien ngi ïaid lad na ka mon ka jong me. Ngi pyrshang te ko Trai ban im ïa ka jingim kaba bha, te hynrei ngi ïaksaid bad kane ka pyrthei ïa U Blei, bun sien ngim lah ban ïeng. Ko Trai ïarap ïa ngi, kyrshan ïa ngi ba ngin phai sha me, bad kumjuh ruh ko Pa ba ngin kynmaw ïa me, ba ki khmat ki jong me ki long kiba ïohi ïa ngi la ngi don hangno hangno, la ngi mad jingeh ne ngi mad ki jingtynjuh ha ka jingim, bad la ngi shah pynshoi bun sien ruh ïarap ïa ngi ba ngin kynmaw ba me long U Blei uba ïarap ïa ka jingim ka jong ngi, uba don ryngkat lem bad ngi. To sngew ko Jisu ïa ka jingduwai ka jong ngi ki khun ki jong me. Map ruh ïa ki pop kiba bun. Naba ka kyrteng Jisu Nongpynim ngi duwai bad ngi pan ruh. Amen.